Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video. Te mynta ka sngi nga don hangne hapoh Bijou Cinema Hall ban wan sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka film Mawlin. Bad ka long ruh ïa nga ba kata ka mynsiem kaba sngewtynnat ban wan peit ïa kane ka film namar ba ïa kane ka film la shna da i pa jong nga. Te hooid nga sngewtynnat haduh kata namar ba i la ka dei ka film nyngkong ba i direct ma i bad haba nga peit ïa kane ka film ka dei ka film kaba itynnat haduh katta katta namar naduh mynshuwa ngi ïa don lang beit ma tangba mynta ha ki kam ki bym lah kia. Te nga ruh nga hap peit ka project la jong ma i hap peit la ka jong te ma i te i hap leh noh la ka jong. Te hynrei wat la katta ruh mynshuwa ngam tip ba i triem. Hynrei da peit nga ïa kane ka film long i shyrkhei bha ha ka line direction. Te haba nga peit ïa kane ka film ruh ka long kaba kham pher, ïa kane ka jinglong jong kane ka story jong kane ka film. Wat la dang ngi kren ha pdeng, wat la dang ngi pdeng, wat la dang ngi kren na mynta ka storyline kaba dei hapdeng jong kine ki arngut ruh. Kata ka jingïeit jong kine kaba kham pher. Te bad ruh ka nga peit ka long emotional bha, bun bha kiba wan peit ïa kane ka film ki ïa ïam. Te hynrei tang da ka ktien jong nga tharai ngam lah than ban express ban pynsngewthuh ïa phi. Hynrei nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ïa wan peit ïa kane ka film. Bad nga nud ruh ban ong ïa phi ba lada phi wan phin ym babe ïa kaei kaba phi la siew bad ka dor tiket ruh ka dei tang 150. 150, bad kaba 100. Te phin ym babe ïa kata kaei kaba phi siew bad phin sa itynnat bha ïa kane ka film. Te nga kyrpad na phi baroh ba sa ïa wan support lang ïa kane ka film kumba phi ju wan ha kiwei kiwei ki film Khasi. Tang kata hi, khublei shibun.